Hagni ka por ka mamantanga kwa ban ai ni ka khubor shafi baga ngai kan long ru ka jingkar khu yafi hagni ka por ka mamanta but hagni ki sngi ho ngila don ki bakli yangi hato ban khalai ka long em ka badai khalai kotas ne ban ya khalai krok ne ki bon ki jing khalai mo ya ka ba kum ka team le ne ki lottery le ne ka kum ki ta hato ka long em yangi kum ki kristan ban le ya kata tegene gadika khubor ngai ba fin yo chi ban shai na ka khtin ga jong blai but ngai bo train kar khu fi tanga ai khublai fi nang kong ga ni ka por ga tang ga jong Jesus Christ ya fi ki ba snap ki ba shashkor ga khtin ga jong blai ngi da sngongo ngi da sngo command ru na mar na ka por fi shashkor ya ga khtin ga jong blai ba ga ni ka por ga kwa ban hikai ya ga ni ka khtin ga jong blai ga ni ka por na ga ban ta ga ta ka subject i ka mangala bo bagata ka long hato ka long em ban khalai lani hato ka long pop na em ban khalai lani ka khalai ka dain em ka pop ting ni pet na ka khtin jong blai ni ka por but bon ki brio ki ni ki sngi ki ngop agi khalai but nagata ka jinglong jing em ka ba byang ga jong ki hinrei namar bala ngop thana ka khalai kawan ra ga jing kardu kawan ra ga jing duk kawan ra ke jing jinjar ke jing dabram perkum ta ter te habanga pet na ka khtin ga jong blai ban yo thik ya ka khot ka bong menom bit ban khalai ngam shem ya ta ne menom khalai kam dan gum ga ta re habanga pet pat na ki wei ki benta na ka khtin ga jong blai ki dan shibun pleng ki ba penlong yo brio ban khalai bat kumta kawan ra apat ke jing snio tading ta ngala ban ong hagani ka sngi ke bomenta dangi pet ka khtin ke jong blai in shem kumno ba ka khtin ke jong blai ka ong namar don na pdeng jong fi ki ba mat ya gani tip phi kwa ban lat na gani namar fi sngol tho ka long ka ba snio tading ta gini ki sngi ki dan shibun jat ki jing khalai online negi khalai let's say ka ba tormasi negi khalai ban ya tong do kha ban ya khwai do kha ter ki bun ki jing khalai ting ya pet ani ka por naga khtin ke jong ble hato ka long em ya ubanget ban khalai ngine pule ke ni ka por naga khtin ke jong ble naga proverb khalai ke khot ka ba khat wei ka bible ka ong ne ka ong ya ka spa bala yo da ka jing thala on penduna henrei uta ubalum da ka jing 3 minute on yo ya ka jing roi ka bible ka ong shai ka tai ka spa bala yo da ka jing thala ke ni ke jing thala ka dei bet da ka jing khalai da ka jing tu da ka jing thiem lani hakiba bon ki rukom bala yo ya ka ta ka spa mdei da ka lenti ke babet mdei da ka lenti ka ba khoj kam dei da ka lenti ka ba yes ngotenat lang henrei ka dei da ka lenti ka ba utrai unyo ba ka long ka jing thala ya ka spa bala yo da ka jing thala on penduna ong ka tien ka jong blai henrei uta ubalum da ka jing 3 minute on yo ka jing roi un yo ya ka jing roi la da 3 minute balai ba ki briu ki khalai ka dau ka long namar ba haba khalai yo sen yo shibun la da ya khalai but la da 3 da ka jing 3 minute ka ta ka jing 3 kawan khindiat kam wan kum ka saw henrei kawan kum itai po liu bading ta nga kwa ban ai ka nuksa ka ni ka poru lada wan kum ka saw em ka dei ka kabala ban penjot kabala ru ban peniap ka saw kam dei ka ba la ban pendon kam na marfim la ban di ya ka saw bat haba kakawan em karat lut na phang ba ka penjot lut na phang kani ka spa ka balong kum ka saw ka wan bai puk em kani ka spa pleng mdei ka ba penbha hendrei ka dei ka spa ka ba penjot hendrei ka ta ka jing 3 minute ka jong fi ka long kum ka po liu bat ab fidi pila bandi na ka po liu ka po liu ka mi bat ka yai kersoi bat kum ta kala ru ban long ka jing mentoi ya phi ki badi ya ka bat pila ban pelang ru ya kata ka ba mi na po liu ya ni ka spa ka bawan da ka saw fim la ban pelang dan jakai ru ban pelang ka pralut kita ki jika pelang ru dei ka po liu fila ban pelang tadeng ta bon ki bru ki khalai na marba
kwa ban yo puk ya kata kapisa Henry bun sien bun satang kadu kabun tang kadu kala am penjot ya yang kesam ya ka jingyo jingkot ru la dau brieu hiula melen hakata khalai am la yo I bet ya kata kabakut kalong tang ka jingduna bat tang ka jingkardu sudah bat balai ba ka khalai kalong pop kadau kalong namar habaya khalai bun kinong thong rei yo tang katu kat ni kita ki ba job kabamut kita ki bia thong ki le ya thong bat haba kidu nganget ki kinsi ki kinsha bat kitim ki talaru bat kata ka pisa ka bau tau briu yo nagata ka ba job kamdai ka pisa jo ka jingkarku tadi ta don sibun ki dekat ne ka por nga kwa an puli ka don sa ka we da ka dekat na ka proverb arpulai ka ne ka dekat ka basan ka tin ka jong blai ka ongkom ne ka ong hatu men bu yala ka khmat ha kata ka bamlong nabashisha ka spa ka perlong thap niang yala de kum ka pukni ka baher shabneng hatu men bu iki khmat ha kata ka bamlong hatu kata ka focus ka jong phi te hatu kata ka jing pet ka jong phi hatu ka dei tang hang ta ya ka bafinyo puk ya bafinyo ya khalai ba de ka bafinyo shibun kata ka pisa lada ka khmat ka jong phi ka phai shaka bakum kata ka babel ke thu hang ni ka ong lada phi phai khmat shaka bakum kata ka de ka spa ka badan thap niang ka babel ka ong kum ka pukni ka baher se drong ka momot lada phi yo ye ne ka spa ka ba yo da ka jing khalai ka don thap niang pleng ka ne ka spa bagata ka spa kanom ne ka pisa khalai am lano ru kanom ne ka pisa ka bisyo kam to am kam dai ka bane kam don jingker khu ba ka babel ka ong kan don bet ka jing penduna tadeng ta wanum ngop aki khalai wanum ngop manong angan thong kata ngan yo kata bun ki breu ha ka online mentali kat no ki dap ram kat no ki jinjar namar balai ba la berngia kata ka khalai tadeng ta bangi puli ka tin ke jong blei dang don shu sagi we de ki khot ye ka banga kwa ban puli ni la ban shem ro ni ka pon na proverb ka arbo pra ka khot ka arpo ka babel ka ongum ne ubreu ubala ban shania un kerhai ki jingker khu rei uta uba penker ki ban reuspa anam laj na ka jing penstam ka babel ka krani kata ubreu ubala ban shania un kerhai ki jingker khu ka bamot lada ublei ula ban shania ya ta ubreu balai ba ublei ushania ta ubreu ka daw kolong ba ubreu ushania ha ublei ya ke jingker khu om ha kita ki pisa khalai kita ki pisa ya thong ka babel ka ongi kata ubreu ubala ban shania mo ne ubreu de ba shania aga jingker khu ke jong blei na ta ki jingker khu ba ublei the tiak patiak bit pa bit bat na ta ki jingker khu ki balong kum ki paleu ba ubreu ushania ha ta ki jingker khu ke jong blei ka babel ka ong bau tau breu ubala ban shania un kerhai ki jingker khu henrei uta uba pen kerki ban ruspa unom laj na ka jing pen stam ladau ubreu kerki ban ruspa tadeng ta kan wan ka jing stam hau tau breu tadeng ta don shibon ki khot la nga puli ka ne ka por ya fila ban shem na ka tien ka jong blai ya ka ba pleng ka ne ka khalai ka ne ka jing kwa ban ruspa kloi la ne ka ba shu kwa ban yo puk pleng kam don jingker khu ha kata spa tadeng ta kwa banong fi hot la fi lej ban khwai do khal la fi siu da ka ticket fi stunat kam le ka ta han re ban ya thong as no fi kwa ban yo puk am kata ka dei ka basnio but aki khalai kom ki tim ru la ne ki khalai ki ba bon ki jing khalai mo fi la ban yu I dan menta ki khalai luduru kita ru ki jing khalai bagini baro am kawan ra ya ga jing kerdo kan wan ra ya ga jing tim kan wan ra ya ga jing dap ram dap sha kan wan ra ya ga jing tim ru aga jing im jong tau brio tadei ta la ga long ga bala na kwa ban ong fi ke ne ga sngi kier na ki jing khalai ke ba ga no rukom ba ka ba kier tadei ta 3 stom 3 minut ba blain ker khu ya ga ta ka ba fi 3 da ka ba hop ya ga ta ka ba fi 3 da ka ba penjaus app bat da ka fi 3 kat kum kaman ga jong blai bahaga ta ke jing trai kadon ke jing pahu kadon ke jing kerhai ndre haga ta ke jing kwa lalot haga ta ke jing kwa ban ruspa kloi kadon ke jing penstam ong ga tien ke jong blai ta ngai phi sngo thu ne ga por nga sngo dan na preng jong phi ke ne ga por fila barngia ba fila melen ni fila subang pula ta ka khalai bat fim la shu ban laj
naga khalai ngasngo gani kapor ngine dwai wanum bang naga khalai ublay sngo bang ya kata ka jing khalai ke jong fin re ukwa fin chania usuk uta ubriu uba chania how try but uba ka jing chania jo ulong try ndai ubriu ba chania how briu but uba pelong ita ka do ke sangti ke jong but ya ka ba ka do no jo kan ria no ublay sisa wala ba ka do no jong fi kan ria no ublay ndai chania ke jing kerku ke jong ublay but ublay uba ngingi syakri ude ublay uba ruspa ke Bible ke ong ye kene lagi puli na ke Eklesiastis kan long basan kat khot ke bisipau ke ong utau ba iet ye ke rupa kedang da ke rupa lemni utau ba iet ya ka jing paho da ka jing roy kani ru kalong ke bathala utau ba iet ya ke rupa kedang da ke rupa lemni utau ba iet ya ka jing paho da ka jing roy tade inta ko abanong ifi wanom iet ya ke spa jongane ke perthai Rekan ma finang kam iet yo try ubalong unong kerku uba ai fi kata spa uba ai fi ya kata ken ke jingdan kam ba man laga sngi ke siar gadi ke jong try kerupa gadi ke jong try wanom iet pat ya kerupa wanom iet ya ke siar iet yo try ini dua ini ke por ke bamenta and dua nam ta jong fi ngasngo ba phila ya khalai palat phila dap ram sibon ini dua ini ke por menta try ni ke por nga dua man ai bor ni ki khun ki jome ba try bekinum Siapen ngop ablay khalai kiba bon ro kila ngop khalai nga duai dam ta jong fi gani kapor ba fin lat no nagini khalai ke jing kwa spa lalot ne ke jing kwa penru spa kloi ladi fin lat no nagani ngatip of filadon na ke jing te ke jing khom ba fidan ro ka ram ka sha fidan na ke jing kerdu namar ba khalai hoi ningkong ka penyo ya fi ka penbang fi rementa kala kawang kala ya fi bat kala lutin fi bat kumta menta fidan ha ke jing kerdu buat ki kam ki jam ki jong piru i kum bakan do no namar fila benda gini kita tang na ka menta ka khalai kren fi ka ni ka sngi utraun ai fi ya ka jing pelat un pelat ya fi na ka ni ka jing lien ka besni un pelat ya fi na ka ni ka brai banganget ha ka ni ka sngi ha ka tengu jisu fin lat no ha fi dan apeng ki jinge ki ram ki sha wanum shania aga khalai hendrai fin shania outrai banganget bu traun ker khu ya fi nganget bu traun pelat fi ni ki ram ki sha na ka jing kerdo ka jing em ka jong fi dua yang kerku 3 minit maka babel ka ongi kata utau betrei unyo ekabam dua yang kerku ya fi ka ni ka sngi bu ble un le ki kamba na patat itu ki boding dom barok bete fi ha ka kerteng ka badan bor with Jesus Christ finum brasho ya kata ka khalai ni ki eke wa kum kini and fin bra ya Jesus Christ but fin shakri u fin money u but fin long ki breu ken malong jingker ku na mata ka hima ka junga dua yang kerku ya fi ka ni ka sngi ha kerteng u Jesus nong panem amen but amen ngai trying kerku ya fi try nang pen slek fi nang pen dap fi da ka bor bangin saya syampat ha ka bor bless you amen